Nalor ka jing ai jing hikai banyo ya kanang katip ya ka bala jukot ba ka school ka de ka jing baar bat ki no hikai ki de ki kimi ki pa baar jong ki khna ban pan pro japing ka Little Star English Secondary School ka school ka badan hakshnong laipo dengan Haribo district hathan mohati hadin ka jing penlong ya ki program ba pher ha ki tayo barosh tayo mendagasngi ka tahak arpho tarik urisau arjar arpulai lapan waino ya ki tayo lekmen jong ki khna school ha ki ngasngi hagwa kum kadak jong jing penwaino lapan hiar ya kalama jong ka school. With the guests. Haswa jong te jing penhiar ya kelama jong school lapan long ya ki jing ilekai ba per haplau jong school ki ba kentup ya ki jingrwai ka jing syat na ki nohikai ka jing peniriam na ki hybrid bat ka jing kop thai babreu bat ki rangkan sai jong te ka school. Kum kijing ai mansim ya ki bor pnia jong ketika school. Uba Charles Marngar ubri MLA bat MDC jong kathan ulon poi ha gani kasngi kum kongsan. Ha kijing don lang jong ba Garland Dingson ubri we ni kisamlarang ba ubujumi bah ban kersian ya ki babun na kapor sakapor nang tau ba seibor nongrang uba komlin lapang lembat kiwi-kiwi nong syakhot sngobha. Nalor kijing don jong ki nong syakhot sngobha. Hagni kasngi la don ru ikong Marbina nongrang ibedi headmistress jong school ki no hikai ki khna school lembat ki kimi ki kpa jong ki khna school. Lapelong ru ya kijing sam ya ki khusnam syakin nong job jong kijing ilekai ba pher. Laban kedau bakat school Little Star English Secondary School kelade ka wei ni school ke bala ai bah kijing sekri ke biang bah sekene ka than bat hadu menta kadang beteng ye kene kijing sekri wat la ke school ke badan syakasionong ke bakham kendong hendre ka le be bah ban yebut ya ki school ke bala kiu syafrang bat ki khna school na ke school kilong ki bastan.
Paling kau ngai ke buram show play bat ke baar ngai ime jangan. Bang day ime. Iba ai hanga kani kerdan ke bangar lo. Dengan kuah abang ong ye pir kimi gikpa. Lada ma pi ai ke bahata mi gikun jong pi. Hanga wai gesngi. Ikun jong pi. Bat ma pi. Daga jingkemen. Pin pau se ke partai. Daga jingsau sarong. Ye ke jing trish dam ke jong pi. Te ketu ke jing ong ke batai lahi imang ke chan school ide beduk te. Pim dai bandang ta bu ye ta sitin. Kelet no ketu ke jing ong iba big inong kandang iba duk kelet no. Pidai ban kan mau bagi breu ki bakrau. Kimi na nong kandang. Bat kimi na ke yeng ke beduk. U Abraham Lincoln umi na ke yeng ke beduk ngani tu ipi. Nai ulang presiden no bakhan reu jong kame kari Amerika presiden no bakrau tam the greatest president of America kyo. Kaying bachong ki kaying barit ba kaying saudong ki jeng khang yep tang artli kamayu Abraham Lincoln e ka tang gawe ka kot ba ka Bible Holy Bible but day na kata ka Bible ba ka hikayu Abraham Lincoln ndai phila ban modor bau Abraham Lincoln udai presiden bakrau jong kari Amerika presiden bakhan reu la epi modor na chnong nong ceri mi u doktor di lapang kuna masih hai mentara nang tip ha mah lapang dah kini gisngi wan ma nga om gi no kumno hai chatu chom tor khau chatu chom chlan chatu chalum philis nang bunda thli mali stu kiwa ki estu nang bon gi ding ki se jong ki ide tip re kita ki klau kita ki wa tip ri rei ki tip ki rei uta ubreu ulang chief minister iba ike mau long dati na po mau mi long chief minister te ba jadi rumbai ate nakani gesnong kurang hulu seni mo buru botok rei long chief minister wadu doktor mukul ru ngai yitho ipi ngakli usisen ngong sar pili school se ngarang mod le school barem le school standard rei wong no charge ngang late school LP apo ampati ndai udai way neki chief minister jong ka jala ka jong dengan kwa awan ai men simi pi kimi pa kelat no ye ketu gujung ong bagi kondong ite haying dok bare de kom ta kelat no dengan kwa awan ong ipi ngini le shitam ka bala ka jingdan kam jong ka school ting ting yo pi school thai bagi kon jong pi kim keu sis khamat jong ka school ka penlong bonjat ki program lai project ki program kin hab ban penlong ki kon jong pi ki ba pro ki bastan dan kam ke jinglut jingsap wat tengkai bakin keu ko dan ki kon jong pi ya trailang ba school ki jinglut kin dan bait na man balai ban kin teu ya ke jingnang jing start ba ki sap ki kon jong pi ki hab pelut dah school jana kita kadau ki kerpat pi pin ai ke jing trailang kabang isur khai ba kalong ba ki kun samla ki ngop hagine ngatrai psayo ki program repair baki ngop hagi jingdi ki jing pentuat ne ki jing penternya jong ne perkai kata kalong ngai ba ki jing sirkai jong ne jingdi drugs jingdi kenja ubah hikai ubah langam om tang ha school ngotai kena school re balangam shadu kisnong kentong kentot larung bat kene kalong ka pen smosi sisa bat kene ka por masoba bandong tongin long ki kena ki bayeng la kanong rim bangin sotu ya kejing koridor jong kejing im kejong iwe tong yang lang inong sendo to drugs